khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seiñ Raij Kongwasan Chyrmang kumba ju leh man la u snem, ha une u snem 2024 ruh kan sa pyndep ïa ka jingleh niam Behdeiñkhlam kaban sdang naduh ka 26 tarik haduh ka 28 tarik jong u Ïaïong ha madan Seiñ Raij Chyrmang. U Secretary ka Seiñ Raij Kongwasan Chyrmang, u Ma Kerlang Lakiang, haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha nongbah Jowai, u la ïathuh ba ka Behdeiñkhlam ban pyndep da ka Seiñ Raij Kongwasan Chyrmang ka dei ka Behdeiñkhlam kaba nyngkong duh hapoh ka Ri Lum Jaiñtia. U la ong ruh ba ka Behdeiñkhlam ka dei ka jingleh niam ha shuwa ba ki khun ki hajar jong ka raij kin hiar sha ki hali ki lyngkha ki jong ki ban pynhap ïa u symbe u phniang ne ban bet ïa u kba u khaw bad kumjuh ruh khnang ba un miat un bha u kba u khaw bad ban dap ban biang ka ïing ka sem. Ha ka jingïadei bad kane ka lehniam shad Behdeiñkhlam, ka Seiñ Raij Chyrmang ka khot bad wer sngewbha ïa baroh ki khun ka raij bad kiwei ruh naduh kiba na jan bad na jngai ban wan sakhi lang ïa kane ka lehniam. Wa u khana ïa tok wa ka Behdeiñkhlam. Behdeiñkhlam yong ka Seiñ Raij Kongwasan Chyrmang wa da sdang hapoh Sangakong hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ïa ka ong ïa ka Behdeiñkhlam ko da sdang naduh 16 tarik tang pyndep haduh 28. Te ha kine ki hapyrdi kine ki bnai April. Te ka lehniam Behdeiñkhlam man ko naduh ka 26, 27, 28 man ko ka final ko noh rot. Te ha ka wa sdang ka Behdeiñkhlam man ko na ka 26. Kata toh ka sngi khlaw. Katkam da pynjuk ki waheh, warin ki wajah. Ka sngi khlaw toh ka sngi ka wa sdang u chad yung. Na hijik por, te jied ki khon yong ka raij ar tylli ki lum, ka dong wah, ka dong neng. U jied ki ïa u te u rangbah khynroo. Neibynta u la ïathuh ïa kata ka deiñ Blai, ka ïew ong ka sarok Blai. Te ki dong wah leh kamjuh, wa kita ki dong neng leh kamjuh, te jied ki ha kajuh ka miet 26 tarik. Dei mynta dei lang wa i chad yung. Waroh ki khon ka raij. Waroh chi miet haduh wa che. Te ha ka step yong ka 27 tarik. Dang step ka man 6 je step. Wa kita ki khynroo wa da jied, kita ki khon yong ka raij arngut ki chnong, chnong wah, chnong neng, chnong neng. Kita toh ki rangbah khynroo la ïathuh ïa kata ka deiñ Blai cha ki thaw, cha ki khloo. Hadien da wan ïathuh, da wan ïa thaw ïa ka, da pynpoi leh shiteng sngi ki dong wah, ki dong neng pynpoi leh hadei thaw wa da pynjuk thaw Mawtymmen. Te ki dong wah leh da pynpoi ki hijik por ha kata ka thaw u ba tuid kham khrong. Te hadien da kine ki ar tylli ki chnong da pynpoi ïa ka sarok Blai. Ite u Lyngdoh Kongsan, Lyngdoh Kongsan ka Raij Chyrmang, u la ïarap, u la ïathuh ïa kita ki dong neng, dei lang wa i nguh Blai, i suit i sur ïa kata ka deiñ Blai. Dei mynta, mynta u Lyngdoh Kongsan mynta wan u na kita ki tre Blai ki dong neng, u lai nu cha kita ka, cha khang khrong, cha ite thaw wa em ka sarok Blai yong ki dong Chyrmang wah. Te hadien wa wan u Lyngdoh, u la ïathuh, u la ïa wa ka suit wa ka sur, wa ki sangot, wa ki chutia, wa ki tymmen. Tymmen ka wasan. Ite wan ïa u rah ki dong neng ïa kata ka sarok Blai yong ki hite thaw wa pynpoi shajan ka aitnar. Te ki dong wah leh ïa u rah ki ïa pynpoi ki hite thaw pdeng Mutang. Ha kajuh ka sngi, 27 tarik ka sngi, ka sngi Pynsing, heipor kumba 4 baje janmiet, kata ka lehniam Bohsyndrum u sdang ïa ka heipor kumba 4 baje miet. Ka lehniam Bohsyndrum man ko kawi na ka lehniam wa u Chutia, wa u Lyngdoh, baroh ki wasan, dei lang wa u Chutia u rah u ïa kata u bhang, ïa u boh u ïa kita ki deiñ syndrum, ïa u boh hi pyrthei nam ïa kata ka khlam. Mut ïa u boh ïa kata ka khlam ko em sha deiñ, ko em sha syndrum syreh. Te ha kata ka sngi Pynsing 27 tarik, da man ko ko kut ha ka lehniam Bohsyndrum. Nangta ha ka 28 tarik, te toh ka sngi Mulong, kata toh dang step wa ki dong wah dong neng u lai pyndep ki ïa ka lehniam Chad Ïung. Dei lang wa ki wasan wa u Lyngdoh u lai sympat ki ïa ki ïung ki sem da u pynseh ryngkat wa i nguh i dem ïa u ïoh i chait i tram katu ka ïung ka sem na ka chnong ka raij. Hadien wa da dep ki u Chad Ïung, tangte kam i por 12 baje i sngi, ka dep kine ki khun ïung ka raij u Chad Ïung. Dep ita ïa u psiah wan kine ki dong wah dong neng ha ïing Lyngdoh. Mynta psiah ki ha ïing Lyngdoh, heite daw em ka nguh ka dem ka suit ka sur wa ki rangbah khynroo pyn-ar chnong, chmang wah chmang neng, ryngkat wa u Lyngdoh. Hadien da dep u Chad Ïung Lyngdoh, ha kajuh i ka sngi 28 tarik, sngi Mulong, mynta mih ki na ïing Lyngdoh, u lai ki, u lai seh bhang. U rah ki dei lang wa ki khnong blai wa ki bhang. Kita ki bhang toh wi po wi u chynrang wa em na ki khon ka raij hap u chna ïa uta u bhang. Te mynta rah ki ta ki bhang ïa u seh ki ha dwar khloo blai, ha dwar khloo Lyngdoh. Mynta seh ki hi te da em ka nguh ka dem ka suit ka sur ka dot, ïa u khang ïa u kah, ïa ka khlam ka dait. Nang shah de u kaw lane ki blai chnong u psiah ka ïa ka ut lane ka khlam shapoh ka chnong shapoh ka raij. Dei ne te u Chutia da rah lang ïa uta u bhang, ïa uta u bhang u da rah da u Chutia hi te ïa u noh ïa u buh uta u bhang. Dei lang wa ki paidbah ïa u khang ïa u kah ïa kata ka khlam hi te thaw ïa wa da leh pynkyntang. Mynta wan kata ka seh bhang, kam wa shi je steng i por wa ki dong wah dong neng u pynhiar u tyngkhaiñ ki ïa u khnong, ïa u khnong blai. Hadien wa dep ïa u tyngkhaiñ khnong blai, ïa u pynhiar ki dong neng ïa uta u sharoh blai sha Aitnar. Dep ite ki dong wah leh, ki chmang wah leh ïa u rah ki ïa ka sharoh blai sha Aitnar. Pynpoi ki ïa ka sharoh blai, pynpoi blai. Hadien wa da dep ki u pynpoi ïa ka sharoh blai ar tylli sharoh niam. Dep ne te ki khon ka raij ïa u ïa ki pynhiar ïa i rot ïa i rong ha Aitnar. Te hadien wa da hiar i rot ha Aitnar, te da chad ki khon ki paid, da wan ki khon ki rot na Ïewnoh, Ïewnoh leh em ki khon ka raij ko shong haitai ha Ïewnoh. Ki leh da pynpoi ki rot. Te hadien kam wa 3:50 ha kajuh hi ka sngi Mulong 28, chwa u noh ïa i rot, daw em kata ka ïatan longsnait u pyndep niam wa u Sangot wa u Lyngdoh. Daw em wei nguh wei dem hei juh i por chwa wa u ïoh ki khon ka raij wa u noh ïa i rot. Hadien ka dep ka ïatan ïa uta u longsnait, hei te da ong u Lyngdoh lane ki Sangot ki Maji ki Chutia, ïoh noh ki khun ka raid ïa i rot. Hadien ba dep ki u noh ïa ka rong i rup, neite ïoh u ong ïa ki rangbah khynroo na dong nei na dong wah, ïoh pynjan ki ïa ki sarok blai. Te da beh ïa ki sarok blai, ong ki u ïa daw sarok. Te shuwa u ïa daw sarok, da u em hi leh ka nguk ka dem na liang u Lyngdoh wa ki wasan. Te hadien u dep ïa daw sarok, ïa u daiñ ïa tu khlieh ka sarok blai, ïa u lynnoh chai te i thaw wa da juk ïa u heh u rim. Ïa ïong ke, ïong ka dong neng, ïa u lynnoh sha wah, sha dong wah. Ïa ïong ka te khlieh ring blai ïong shamang wah, ïa u lynnoh ha shamang neng. Te hei juk por dau em leh, hadien u da dep u lynnoh ïa ki te khlieh ring blai, dau em leh ka leh niam kñia khlam. Shuwa u pyndep ïa ka niam. Dau em leh ka leh niam kñia khlam da u Lyngdoh lane u Chutia. I byrtip kita kñia khlam toh ka biat ïandem, ïa kane ïandem. Kat wa ki pynseh, wa kita ki pynseh blai wa choh ïung ki, hei te leh u noh ki ïa kita ki pynseh. Kita toh kum leh niam. Te shuwa u dep ïa kata ka kñia khlam, hadien da dep u Chutia dau em ka khum u tang. U Chutia wa u tymmen khlem. Nei pynta wa da pyndep ïa ka niam dustur. Ha ka 28 tarik da man ko ka leh niam ba dei khlam ko wa kut. Hei te wa da ïoh u kñia lane u khang ïa ka khlam. U lait ko u psiah, u khang, u psiah shapoh ka chnong shapoh ka raid. Da e ïa ka leh, da leh niam ïa ka leh. Da e bha e bynta ïa ka, da ka kñia da ka khriam, da ka suit da ka shor. Kamjooh leh i khlieh deiñ blai, khlieh deiñ phlong. Wa da chna da u tymmen khlem ïa kata ka khlieh deiñ blai, khlieh deiñ phlong. Da pynriam, da pynkup hei te i dur. I ïong i bha bynta ïong ka khlam. Te ha kata ka 28 tarik da man ko ko wa kut ka leh niam beh deiñ khlam. Te u Lyngdoh Kong Wasan dang em i bynta u dang sah u pyndep ïa ka niam toh ite ha ka 30 tarik man ko ka sngi Muchai. Ka sngi 30 tarik man ko ka sngi Muchai dang step u Lyngdoh wa ki wasan wa ki khon ka raid u lai leh pynhap ki ïa u symbe. Sha i thaw sha hali lane sha lum kat iwa u Lyngdoh da pynkhreh. Te ha kata ka sngi u sdang u Lyngdoh u pynhap ïa u symbe u kñia ïa u kba. Ryngkat wa i nguk i dem ïa u dap ïa u biang ïa u ïoh kba ïoh kpu ki khon ka raid kamjooh ïa u Lyngdoh. Ïoh u beh leh ïa ka slap la er ka pynliang napoh ka chnong napoh ka raid. Hadien u da dep ki u pynhap ïa u symbe ha kata hi ka sngi 30 tarik te u Lyngdoh wa ki wasan u wan biang ki ha ïung Lyngdoh ïung Ri Blai. Lada jia wa em ki case kiwa lada toh ki paidbah lada toh u wasan wa em case hapoh ka leh niam beh deiñ khlam u Lyngdoh wa ki wasan ïong u khut hajiar ki ïa kita ki bru kiwa em case wa pynwit lane wa pynkloi mar hapoh ka leh niam beh deiñ khlam. Te ha kata ka sngi 30 tarik ha i por 5 baje manda pynkut u Lyngdoh ïa ka leh niam nei bynta wa ka dep u pynhap ïa u symbe ïa u kñia. Te hi toh wa ka leh niam beh deiñ khlam ïa u raid Chyrmang da man ko ko wa kut man shisnem shisnem katkam wa da khana kam te. Te nga na liang nga ku president ïong ka seng raid Kongsan Chyrmang khut lang ïa ki lok ki jur khut lang ïa ki na jan na jngai khamtam ïa ki lei Lyngdoh ïa chim bynta lang ki ha kane ka beh deiñ khlam ïong i wan suk wan saiñ ki ha ka chnong ïong i khnang wa kam i bor i mynsiem ki na bynta ka raid ïong i khnang wa ïa nongheh nongku ka leh niam beh deiñ khlam i ha kane ka 28 tarik. Te khut lang leh ïa waroh hi ki lok ki jur ki khon ïong ka Niamtre kiwa em sha ka liang sawdong ïong ka Ri Khasi Jaiñtia sngewbha ïa wan lang sha kane ka beh deiñ khlam ïong i ha ka seng raid Kongsan Chyrmang. Te kamjooh leh kam ong Secretary Ntu, ha kane ka lehniam Behdieñkhlam yong i, da sñiaw phi shibun ki jingkhana Secretary Ntu, wa shibun ki bynta kiwa lada phi ïohi phi wan man ïoh phi ïoh leh ngi sakhi lang wa kita ki lehniam Behdieñkhlam yong i. Hei liang yong nga kam u pator yong ka elaka Jowai. Te wa burom ïa ki waheh ki emlang ne naduh u Pa Daloi chirup ïa u president ïa u secretary yong ka Seiñ Raij Chyrmang. Te hei toh wa ine ka sngi ine liang yong i kam ki nongkit nongbah ïa ka niam rukom ki toh hapoh yong Solang Doh Solang Pung. Sñiaw kmen i pyntip cha phi lem baroh ki khon yong ka Niamtre ki wa em naduh ha ka bri yong Khatar Loi haduh ka bri yong Lephaw Syiem. Hei toh u ka lehniam leh rukom yong u Seiñ Raij Kongsan Chyrmang ka wa daw man ha kani ka 28 tarik yong u bnai Pusu. Te hajrong yong kani ka khubor ka warta chula ïa khut lang ïa phi waroh ki khon yong Niamtre, ïa phi waroh ki paralok. Wa ïa em bynta lang, wa ïa sakhi lang ïa kani ka chah niam Behdieñkhlam yong Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Neibhah ka tip i wa kani man ko ka Behdieñkhlam ka wa nyngkong duh ha ka yong snem 2024 hapoh yong ka bri yong Ñiawtrep Ñiawskum. Te chibun ki di ïoh ki sñiaw. I war dep sñiaw no secretary ha ïa toh ka program mlum mla. I rukom lai luti, i pyndep niam, pyndep rukom yong ka Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Te hajrong ni kwah u ban jur dei wa khut lang ïa phi waroh ki nongchong chnong hapoh yong ka bri yong Ñiawtrep Ñiawskum. Ton ïa wan lang ha kani ka sngi 28 man ka sngi ka wa ïoh phi u sakhi da ki khmat ki yong phi. Ka mon ka lehniam ka pyndep niam yong Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Neibhah lada ong i ïa ka luti syngkien ka chnong Chyrmang em man ka chnong ka wa jngai, man ka chnong ka wa jan tam na ka chnong Jowai ka yong i, ïa u ong hapoh 9 kilometer ne 10 kilometer. I wa lai na chnong Jowai u poi ha kata ka chnong. Te ïoh luti wa ka jingïawan ka jingskhi lang ka yong phi kani ka Behdieñkhlam, ïoh man ka Behdieñkhlam ka wa phuh ka wa phieng, lane ka Behdieñkhlam ka wa bna ha waroh ki chnong ki thaw, ïa pyndep niam wa nyngkong yong u Kongsan Chyrmang. Te na liang yong nga kita don hi kyntien sa shisien khut lang ïa waroh ki president, ki secretary, ki wa em jar jar ki Seiñ Raij ki wa pher ki wa pher. Ton ïa chim lang ïa kani ka khubor kam ka khubor ka wa pynsñiaw ka wa khut ïa phi wa ïa em lang ha kani ka sngi Behdieñkhlam yong Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Ïa u Blai wa ïa u Tiew ïa em lang chirup naduh ma Raymond ma Pator yong ka elaka Jowai, ma Kel Kiang ma Elad ma president secretary yong ka Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Da ri mynsiem iwa sñiawsuk iwa u Langdoh yong ka Seiñ Raij Kongsan Chyrmang da khreh ïa ka Behdieñkhlam. Ko leh chwa da u ha waroh ki thaw pyndep niam ki em hapoh ka elaka Jowai kamjooh leh hapoh ka ri Jaiñtia. Ka jingpyndep niam yong u Kongsan Chyrmang toh ka jingpyndep chwa u hiar rep. Wa man ka dak ka jingianguh ïa ki blai ki syiem, blai chnong blai thaw. Hei u ïoh i khreh u tiar i rep i riang i thung i tep. Dei wa ïoh i ïoh slap ïoh sngep ïoh biang ka um ka wah ïoh biang i thaw rep thaw riang ïoh biang i pyntoh i pyntni. Te ka jingleh niam yong ki man kane bynta hi wa u e ka jingkyrkhu ïa i kam ki bru wa u ïoh i biang i bam i dih wa u ïoh i biang i kyrkhu i kyrdoh. Te liang nga e kitbok kirwiang ïa ka Seiñ Raij Kongsan Chyrmang ki khon ki riat yong ka naduh ki nongkreh niam ki pher ki pher. U ye ki pyndep hok ïa ki kam nei bynta hi i jingmyntoi wei jingkyrkhu ïa waroh ki khon ki riat ki paid ki phlang bym toh dukat ïa ki. Hynrei nei bynta hi ki jingemkam yong i waroh ki jaitbru. Ïa khadduh kwah u ong wa don ïa em lang i wa ïa sakhi lang i. Ko man ka jingsñiawngooh ïa ka bor yong ki blai kam ïa ïoh ki snem ki dep wa ka jingleh niam yong u Kongsan Chyrmang man ka jingleh niam ko wa phuh ko phieng ko ïoh chong kun chong khia ko wa ïa kyrchan lang i ko wa ïa wan snem leh lymba i kani ka jingpynap pynsñiaw ko man ka jingpynleh niam nei bynta i burom i ïa waroh khut lang i phi te ïa khlak phi lang i. I ngoi u Blai u nang kyrkhu lang waroh wa ïoh i chai khia ïa i khlan wa biang wa bit i ha ka jingim yong i man ka sngi. Khublei chibun chi.